Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Bishar ke Meghalaya High Court ikajingya shemphang halor ki jingthung pynroi sor shillong. Bishar biang ke Meghalaya High Court ikajingya shemphang jong ki projek pynroi sor ha shillong. Kayeng bishar ke penksan ye ke jing pyndep ha kapor ba ke jingroi ke benne na kabenta ban pinbha ye ke jingtei jong kasar. Ka Meghalaya High Court kadang budin bhai ke jing treikam ke jing tmu pynroi sor bapher ki batmu ban pinkalai ke nong ba shillong sha ke nong ba ke ba mynta ka ba khoj bar ka bala pinyat bha kat kum ki kot kisla jong ke yeng bishar bala pinmi mynta kasni. Ka division bench bala ialam do Chief Justice IP Mukherjee but Chief Justice W Ding Do kila bishar bnya ek action taken report bala IT do commissioner but secretary sha ke tnad pynroi sor jong ke sarkar Meghalaya. Hagajing bishar ki artli ki mukot duma bayade bargajing mentoy pat ba PIL number 17 jong 2021 ka PIL number 9 2024 ki PIL ki pinben ya ki mat babnya jong ki sar kanthop ya kajing itu ya ki jaka di mar hasurong kajing penkria ki jaka bala sha ban pyndonkam na kabenta kajing di hau surong kajing penya ya ka let lawan ha kajing long kellum kajing ai bat penkria ki jaka yang kali kajing penkhot ya ka jaka surok kat bala ban ailat ya kajing net jingwan light load jong ki kali kakashiri kala ailat ikinong mudoi bikin jubab ya ka kaipot bala le da ka sarkar hado ka khasantrik unaitung bala penrung ya ka seng joginong di madan ha Meghalaya. But Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kum ka jing kentho jing ka seng ka jing bishar ka babut labo ha ka arhuetrik unaitung.